Te paralok baroh, kane ka phone dei Note 7, Note 7 Pro ne Note 7 te. Te Redmi Note 7. Te paralok baroh, kane ka phone ruh wan ïa nga, kane ka phone battery ruh ym don. Te kane back frame ruh ka la duh, te kumno ngan change kane, ngan thep battery thymmai ne. Battery ba don warranty, warranty 6 bnai. Te nyngkong eh, se shu ne. Em, te don shu long ne. Se shu ne. Thep battery, check ïa ka phone ka long ne ym long. Battery. Te dei ne battery. Battery ba don warranty ne. Te check ïa ka phone mynta ka on ne ym on. Ni ka tor USB. Te sky ka on ne ym on phone. Oh, ka dang on. Dang on phone te. Spray hyndet kan phone. Te paralok baroh, phone ka dang on. Ka phone ka dang on, boss. Te boss, ka dang, ka long ka phone. Nge, nge, plastik. Plastik, nge. Te, tang tap battery. Te, speaker. Screw. Te paralok baroh, te nyngkong ngan tap sha ka frame, te long ai shuh da kane. Kane ban ba la pait, te ni ba la pait. Ni ba la pait, te ni ma shuh da kane. Ni ai thymmai da kane da. Te ka dei jong kane. Baroh, ban itu te. Nga da kane. Perfect. Te kam rong biang bit ni. Te nga da kane. Te nyngkong eh, ta gom shuwa. Ta gom shuwa. Nga video so ka. Te paralok baroh, nga dep ta gom. Ta gom ni. Khublei shibun eh ïa phi. Peit ïa video, peit ka phone ka long on. Khublei shibun eh ïa phi. Khublei shibun. 1000 nguh ïa phi. Khublei shibun. Te first class paralok baroh, kane ka phone. First class, peit lei.